Ka jingpit benia ye ka kot ka kia jong ka sonom ra ko wanchi ka bala sha keno bakal penyap ya lok jong ka uraja ra ko wanchi la pendep ha ka sngin kong jong ka kandai trik jom na yong ara jar abusan ka kan hun gilai ngut ki doktor ki lepalong ya ka jingpit benia ha ka bala bisar benia ya ka jinglong jingman jong ka ha ka met pat ka jingmut jipet khat jong ka kat kum ka jingong jong ki doktor ka sonom kala pau bakal ting haduk kata-kata bat kala don ha ka jing kendit kalai thuru pakas ngatolot ha ka por ba examin ya ka pat ka doktor kil ai ta ki jingdi bat ai bor pat sok baro chisngi namar ka jing suba ba ka sonom kala armen ka sonom kala haban le ru ye kites la kalong ka balapun kun handrai ka jingmi kalong ka bakrem tikna ong ka khubor i doktor kila bataya ketika kai pot kum ka bom shai bat kila ajimut ban le ya ka jingpej bnia hadin chitayo kila kedeu ba kalong ka bajujia ba bun kites badang rit jong ka jing khakun ki ai ka jing mi ki bom tikna bat kila ajing mut ban ap sa ka to kanesni ban yo jing shai ka kai pot jong ki doktor kala pendap ya ka jing long ka bakia pa ha kene ke mukot numa ka bal pelong ya kitanat pulit ban ya syakmat ta ka jing sumar ka bajur hadin bal pendip ya ke medical exam ki pulit kame khalia ki lesim ya ke sonam apok ka jing pet jongki mentala ra eka syame khalia nak penta pantok kit menia bat ban pelong ya ka jing tokit ka bamenia ha baro kiliang jong kene ke kam la keno ba ka sonam kala penyap ya ulok ha kapor ba kidang let kai honeymoon syame khalia